Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. Saphriang stet ki katto katne ki jingkynthoh bad ki jingïaroh pyrshah ïa ka seng Voice of the People Party, VPP, bad ruh ïa ka saiñ hima sima hapoh ka jylla ka jong ngi, bad kaba la ong kumne: Ynda la synshar kane ka party khlem nongrim, khlem kyrdan, khlem jingmih, ki paidbah ka jaitbynriew kin sa ïap tyrkhong, ïap tyrsaw, sa ap ka por kan sa batai. Da ei un ai kam ai jam ïa ki khun samla ba la pyndep ki jingpule? Da ei un pynbiang ïa ka jingdonkam, ka bam ka dih, ka kup ka sem? Da ei un ai tulop ïa ki nongbylla sngi, ki nongtrei sorkar? Da ei un ïaleh pyrshah ïa ka bamsap bampong kaba la jyllei bha hapoh ka ri Khasi jong ngi? Ka party kaba khlem pisa, hato tang da ka jingïoh na ka sorkar kmie kan lah mo ban pynbiang pyndap, pynhun ïa ka jingdonkam jingkwah u paidbah ka ri? Haba kat ka party NPP kaba la don lypa ka backup background da ka jingïasnoh kti, jingkyrshan lang jong kiba bun ki party ruh dang hap ban kit ban bah da ka ram na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla, ban wanrah jingsuk, ban pynhun ïa u paidbah baroh ka bri ka jylla Meghalaya, baroh hi u nongmihkhmat, nongmihkhmut, u bamsap bampong suda hi, lada kren ïa ka jingshisha, lada kin bam ki khun ki kti ka lok jong ki, kata ki la mih ïakhih lem bad u ha ki surok kumba mih u kpa Ardent jong ki ha ka kyrteng ïeit ri ïeit jaitbynriew. Hynrei em, mih beit tang u nongïalam katba ki khun ka lok pat im suk kynjai ha ka spah kaba bam ei ma u kum ki khun syiem, nang ïap stai u paidbah ba bun. Kane pat kawei kaba la kren da kaba ong kumne halor ka saiñ hima sima hapoh ka jylla ka jong ngi ha kane ka khyllipmat kaba la ai jingmut ïa u paidbah ban pyrkhat ïa ka jinglong jingman bad ban jied ïa kita ki kyrtong da kaba ong kumne: Jingpynshongdor halor ka bor bishar bad ka synshar ka khadar. Ha kine ki khyndiat sngi mynta ka don ka jingpeit lyer ne bishar lyer politik, la na ka liang synshar ne la ka liang pyrshah. Ka don ka jingkhih phaloh shane shatai bad ym pat lah ban pynshisha mano ba kham bun lyer, mano pat ba kham duna lyer. Ka ju long hi ka rukom kumta ha politics jong ka state jong ngi. U kyrtong ne ka party ba kham bun lyer bunsien u ju ïoh ïa ka nam jop. Ki kyrtong lane ki party ruh bunsien ki ïaleh ban tan briew sha ki campaign jong ki ban pyni ïa la ka jingbun lyer, ïa la ka jingkhlaiñ, khnang ban ïoh ban tan ne ring shuh shuh ïa kito ki briew kiba ju pyndonkam ïa ka hok jong ki tang da kaba shu peit lyer ne bishar na ka jingbeh ka lyer. Uei uta u briew ne u paidbah uba pynshong nongrim ïa lade ha ka jingbeh ka lyer politics? La buh ïa kane ka jingkylli. U Blei u la ai ha uwei pa uwei u briew ïa ka bor bishar bad ka jingshemphang. Hynrei lada u briew ne u paidbah u jied ïa ki nongsynshar tang namar ba ka lyer ka beh bad kaba thaba lane kata ka hype, u pynduna ïa la ka jong ka dor. Une u briew lane u paidbah u jied ïa ki nongsynshar da ka jingshongshit. Um don ka jingskhem jingmut na lade, u leit kat shaba u sngew ba don ka jingjop. U briew uba leit shaba bun briew ne shaba ïoh khana ba ka lyer ka kham lah, u long kum u bandwagoner lane uta u bandwagon hopper, uba ym don la ka jong ka tynrai. Ka jingshongshit por election ka tap ïa ka jingshisha kaba ïadei bad ka lawei ka pateng. Kane ka pyni ba ka politik ha Meghalaya kam pat long kata ka politik kaba lah ban saiñdur da u paidbah uba stad bad shemphang. Ka paw mynta, wat la kam dei 100%, ka dei na kane ka daw ba sa hiar ka synshar ka khadar ha ka jylla jong ngi. Kaba donkam ka long u paidbah u dei ban long uba stad, uba tip ïa la ka hok bad uba bishar ïa u kyrtong ne party na ka kam bad ka jinglong jong u bad ka party, ym na ka jingbun ka pisa ne na ka jingbeh ka lyer campaign. Lada ngi kwah ban pynkylla ïa ka Meghalaya, ka jingkylla ka dei ban sdang na ngi ki paidbah nongthep vote. Ka synshar ka khadar ka lah ban bit ban biang tang haba ngi pyndonkam ïa ka bor pyrkhat kaba U Blei u la ai ha ngi ban bishar da ka jingshisha bad ka jingskhem jingmut, ym da kaba shu ïeh ïa lade ban rhem ha ka lyer synshar jong ki rynsan political. Bad ruh kine ki artylli ki mat kiba ong kumne: Uba thiang palat ka ktien ngi dei ban artatien. Bad kaba ar, uba invest da ki phew lak ne klur ruh ngi dei ban artatien. La pynkut ïa kine ki kyrwoh bad kine ki symboh pyrkhat khnang ba u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep un phylliew jingmut bad un pyrkhat ïa ka jinglong jingman, khamtam ha ka saiñ hima sima hapoh ka Bri u Hynñiewtrep mynta ka khyllipmat.